sa sisin pat ai kublay pi kum kaying lembat ki bahayi hasem ki ba dang sa ki ba na jengai bat ki badan nesnong lembat ki prabangai baro bat ki paramerjan paramarpa ki badan lang hagane ke por menta ke baro ki bajia ke jing em jongi ki breu ki long ki jing jia ke balong ke jing hikai yengi amdan ka weiru ke jing jia ke jing em jongi ki breu ke baklem don ke jing hikai kom ta pedeng kita ki jing hikai ke bengio ken ai ke jing start yengi ayung iyo ke jing hikai nangta na ke bangisem na ke bangi mat na ke bangi yoi ha ke jing em ke baman gesni klemar tetin kum ke ying kum ka kor ka jajhi ke ke ba pios ngau ke ba pio I pin yo ke jing kai ke ba krau kum no pat ban em yala ka jong ka jing em ha ga ne ka sla per thai ka batang sipor kendet ke gentin jong ka jing slok ngkwa ban puli tang ka wai ka dekhot na ka gospel kat kumu Matthias klenong ka ba khat khandai ka dekhot ka ba khat riu tang shi dekhot ngin puli ba halor ka ne ka dekhot in yo ban ya slok ya ki tin ki ba kodor ki bios ngaw hangne hakmi ro wei ulawan bat ulaong hau kabamut ulawan hau Jesu bat ulaong hau Jesu ko no hikai babha nganle ayu kababha nganle ya kababha ayu bangan yo ya kajim bom jukot tanggan isilan nga kwa ban penken mau yangi ya kajing im bom jukot uneu samla ubala tho haga ktin ge jong blai udai unong sensaru udai uriuhe uriuhan udai unong sensar bat nakane ka jingem ka bau im habau perkhat ya ka jingem ba marwe bat basimet jong u hakasla perthai usngeu bola bianglut na dong sedang hau am don su kabaduna khndet ruem bat udon kawai ka jing perkhat ka ba compare na ki wei ni labanong udon ka jing perkhat ya ka jing imbam jukot kata kalong kabangakwa banwan ra hagane ka mit ka jingseng pentengen rei ka jingseng ka banyate nagpunta jongi lang baro kum ka yeng ka sem bat ngi badon lang ban perkhat ya ka jing imbam jukot ngi bishar ya gane ka pertai ngi pet ya gane ka pertai ka bamut habangi ong ngi pet ya ka pertai ka bamut ngi pet ya ki breu kamut ya gane ka hau kamut ya ki ba ki badai kini ki jong ka sla pertai reh ba habau Jesu ong ka pertai kamut ya ki breu habu ong nga it ya ka pertai kamut nga it ya ki breu Jesu ong gunta ti uniu breu ubala bianglut na dong sedang baladangi pule ya ke ka balai tu ke tin jong bleru ki hukum jong blai baro ula lalut Henry hau don gajing sngau thli bat don gajing sngau suda kat ne ngala biang kaspa akapau kat ne ngala biang ngala long ubreu bahalor bala syong suki kum nong sencar Rei haka mentsim je udon gajing perkat ya gajing imbam cukut. Udon ya kena gajing sengau tu ba haka jing em ubreu don tang arteli ki ba don kam yo ubreu. Kata kalong ka jing em ga besipor bat ka jing em ga babam cukut. Kane ka banga kwa ban penyos ngau lang haga na ga met menta ngi baro ke bedon hang ni ngidang don mentaha ke pertai ke besipor. Empat don na pedang jungi hang ni kiban yoi ke jing bom cukut. Namar ngidang don haga ni ke jing im ke batang sipor.
baru bleu la bo ingi habang wan long briu sagane ka perthei ladangi pet ya ka jing em jong Adam ke bau la bo nang kong ku mu Adam bat ke im ke bau la bo nang kong ula bo ya ki bakin long ki batre ki basmat bat la ong ru nagaktin jo ble namar ki ki daw jong ki ne ki arngot ki briu ble la pelong ru kum ka jing tim yau briu bau don kamban penmis bun yo bam na kata ka daw kata ka jing tim jong ble na du ka baneng kong kalakup hadu hangi mentaban pet kadon kam ya ka jing 3 minut klem 3 minut anam yo ban bam bat kani ka jing bu jong blai ya ka jing 3 minut yo u kenja ba im ha ka ne ka perthei baro u kenja ba im u 3 minut penda bisar penda pet nau de kiu baritam naki merat baro u bapar u baritam penda pet yo u man gesni watang kumno ban yo jing bam penda pet yo skanyu baritam upet jo watang kumno ban yo jing bam kimrat baro pindape hadu usnyang masih blang kasentut utanga kendau ban wat jing bam mdan da wepat tengi klem ye per na kimrat ni long hi kum kimrat ngiru kibru ni watang kumno ban bam kumbaong manorite debyang tangka bam la biang mko slashu da biang tang ka bam lat ka tangan kani ka jing em ha ka ne ka perthei ka patang sipor ka don kam ya kita ki ke bengin penbiang bat ka bala bu uble yang iban 3 minut ngi don kam ban 3 minut kenang ba ngin bit ngin biang ha ka kum kata ka perthei ka bangidang im ha ka ne ka perthei song basa ka ka ba kam kraw nang ta ka bangide ban le Apostol Petrus ukentu ye ki bangai juang kumni to penlet ya ka por song basa jong pi haga jing septing yau trai uneu briu jong blay bolong nong ya lap ya ke gospel bolong nong te ye ki balang hagi tu ki por ki bodon uyo iya kata ke badon kam yo briu habadang don haga ne ka pertei song basa don kam ban penlut ya ka por haga jing septing yo trai bat ka tresitom bat ka septing yo trai wei ne kinong thau jing ruai babang jong ka jing ruai haga ne ka kot jing ruai sim wong trei kat badang im to 3 minut hanrei komu briu ban le no la sai hang ne nga trei mensim chate utau norway wang kumta nga trei artat ke mensim chate artat uni usamla ubakliu jesu ngan le ayu bangan yo aga jing bam cukur ukwa ya kata uperkat kat ne nga im rei kade ka perthei batang sipor ngas ngau tenat uni usamla ubakliu jesu ndai udan ga jing song tho ba udan ha ne ga jing ga sipor ka kam no sen charge o ka batang sipor ka spa ka bo yo ka batang sipor ki hukum jong blai ka ba le ki long tang sipor ha ne ga jing reu song tho ba kan sapoi ka por ka ban kut no bat andal kot ke ne ka por sano ka man sim jong breu kan le kan le sha kata ka jing bom jukut ke te habakum ta lada sakawai ka perthei da kawai pat ngin le ha perthei ngin pelut por hagane perthei song basa ban septing yo trai rei sakawai pat ka perthei ka bengin le da kawai pat ngiran kam da kawai pat ka jing le ban pen kre ka ban ya dei baru ta uban sha yangi ban rung sa ka jing bom jukut kata kalong ka bakli tam u Jesu naman bau yo iyo no samla ula klisi sana do ka donut ngan le ayu bangan yo ga jing bom jukut u Jesu ula jer ya kito ki jihikai yung Moses terter
Haga bekurwang kitong yang lalek yaki na duk mendang kena om dan cu ka bangadang duna ka weru. Haga bekuru jisuang dang don ka badang duna. Ka badang duna hau tong nong sensar kalong ba pat bot yau jisu kumbadei ban bot. Baro ulalaj. Kapop klim, kapop tu, kapop lai pujat untuk dan isu. Lalek itu hukum baru. Nadu budang kenal lalek. But usngau tu bumdan jing dunah dari ujisu ang yu. Sakaway medang dunah. Kata kepadang dunah hau ni usamla kalong. Patip ya ka jing bom jukut pat. Nang noban sedang ya kah. Baru Jisu ulahi kayu baun sedang ya ka jingim bom jukut daga bau bot yo Jisu. Jisu ang lada mekwa ban yo lada memon ban long janai. Di lut eke baro ki bemedon bato bot yang haka jing ong dong Jisu yo ban di lut eke baro kat medon kamut kan dia jing ong ban dilut ke barok kat medon ban bot yang kapamut baun ino ya kita ki ban kang lad yu ban bot yo Jisu. Udai ban 3 minut bun yo bam ndai udai ban bot yo Jisu kaba haklitam hang ne galong u Jisu kwa yu baun bot ya kalenti ka baun poi sajing imbam jukut. Kata kalong ka ba don kam yang i hagade gamit kum ka jingseng pentengan re ka jingseng penkan mauro. Ka jingseng penkan mau yang i kalong. Ni don hagane ka pertai ka sipor to ngin perkat kani ka sipor te sipor hi. Syong basa te syong basahi kan sapoi ka por bangin kut. Bat on da habang ilakut sanu ngilet hato ngilabot nem ya kata kalenti ya ka baula hikai utah balawan hikai ngi sakane ka pertei badi tang mo uhi ukon jong uplay bawan ban ai ngi ka hikai kumno ngin ya lenti ban yo ka jing imbam jukot na kata ka daw laong we bangi ha ukon udan ka jing imbam jukot ndai bam kongu yo kon onnom yo ya ka jing imbam jukot new samla haka bakut ong gane ka tin jong blai uklem ya kren kot baru Jisu haka to kapor ulai nos ngau si pen ban ngam tip ke jing berkat new samla haba ulai nos ngau si uklem ong tongan berkat ngan lan usulai nos ngau si ong ka tin jong blai ino no Jisu ong ka jing mo ka donu tu ngau ba kata ka jing ong jong new Jisu kabangam pat sing la pjang to ublay ubala bo yengi haneng slapertei u ayengi kemon lailut ngi pdiang ngi pdiang ladangi pdiang kan long jing ko yo bo pdiang ladangi pdiang kan long ka jing tim yengi ki bom pdiang amdan lenti de ku pat tang arteli ka jing ko bar ka jing tim ka jing imbam jukut hi ngin nom la ban yo ya ka la da ngim pdiang ya ka ban bot yo Jisu ko medai ban bot ngai ngo yo blai na gam tau kini jong pi ka ne yeng la kren rang ba mene ya pi kum ga yeng na de ban ong ya ka ta wala da pi mong ya ka ta ka bau kini jong pi la ong ngaru nga ban rap lang lam da pi kala ka bumut kikten ke bakren kunyi jong pi ki long kikten ke bakoda sibone ulayos ngeu ulayo i na kata ka daw ubo iki kikten ke ba namar bau i jepi ila kren da ka jingit ila dwaye pi da ka jingit kumta ngiru ngi benrap lang ya kata ban pen kan mau ya pi ko ki para ki badan kene ke yeng kente bat chandang ka ban perkat ya gajing bom cukut. Wat sa kot haki eki jong gane ka pertai. Wat sa kot
bot yau Jesu haka lenti ka badai ban bot. Ino ekito ki lenti ki ba piers ngau to kimya habat ka lenti jing bot yau Jesu. Ni don ki jing sau to ka ba syaite. Boleh ai ngi ka jing tip lem ka ba khot ka ba hok ban ngau to ka ba day bat ka bom day. Am danu no briu uba boleh sam lebo yu ya ka jing tip lem. Ka jing tip lem ka don na we pu we briu. Wat hakim rat ki bangi ong ba ki de ki ba bitamru pinde yo I haki kadon ka jing tip lem si sen ba ki le yo chi hikai ki mrat ki sngo thu ayu ka ba de ne ka bam de hangi ki bru bleu la bo ya ka jing tip lem bangin perkhat ka ka ba de bat ka ka bam de bat ka no ka bam de ban le ni don kam ban ker rai mau rai ding yakata lada nginyet hi dalade ya lade sakata kalenti ka bam de ka bomot dalade hi ngilapen sneudur ya kaneka jing em ka jongi bleu la thaw ngi haga dor ka jong u ongak tin jong bleu la thaw ngi haga dor jong u hi haga dor jong blei hi lada ka ne ka met jonga jong pi ka sneudur ba pen sneudur mangama pi hi dalade am dan mano balaban pensniudur ya ka dor jang gi wepat kino ki ba pensniudur ya ka dor la jang katakan hap ha ka jing pet jing kmi utaw manajrong ayu ngela onggak tin ni jong blai no ba penjat ya ka met jong u ya utaw blai unsa penjat mar kata ka don kam ka jing maham ka don kam ka jing pen kan mau yang ngi we baro tongin perkhat bangi em ha pertai ka pertai syong basa tongin perkhat ba sisen ka sngin lai no bat ngi don kam ban le saka jing em bam jokot namar kata ban yo ya ka jing em bam jokot kalong bangin bot yo Jesu ha kalenti ka badai lam da kumta ngin nam yo ban poi sata hot kum gibreu ngis ngau tho ngi don ga jing tlat ngi don ga jing na Nrei haba u blei u yo ingi bingi don ga jing jak sat ka ba jor ban job ye ga jing sniu u ai boring long kum to breu badan sha ba jel liu ba jong ka jing jingai na u blei ru la da udang perkhat la da udang pan bor na u blei un like la da pikan mau yo jona ubala sha hau blei ba sha sempat hau blei u blei la ni shap yo shapo duriau na lor hapo duriau sak po jong doka nreha po jong doka long ulakan mau ya ka temple ba ko jong blei onda bola kan mau ya ka temple ba ko jong blei blei yo I ya ka ti ka donut ujana hapo po doka blei la pen ki yo doka bun per sejrong ban preno yo jona serengkeu bat ulala im kalong komju yang apa dia pi ada ublei yo I baka don ujungi ka sliang ban ya sem ba ublei hi un ya rap bangin yo ban ya kendo ba ublei kata ka de ka jing em ka bangilaban yo ya ka jing em bam jukur to traun ya rap yangi ha ka ne ka janmit mentau traun ya rap ya pi kum ki ba ki ba thon na ka ne ka yeng leng ba ka ne ka jing seng kan pen kan mau ya pi ayu pi de ban le ha pertai syong basa ayu pi de ban pen kre ya ka jing em ka babam jukut halan det jong ka ne ka jing em ka bangi em to traun kar khu ya ki ne jing slok ki ba kendiat na ka benta ka buram ju amen